Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Kasur kabri uhenyo trep kapan banapai ba ka khandai tarik unai lur ajar arpoar kan penlong ye kaji kandu ulang hakmat ka civil hospital hakapor khandai bejemen step kane kadai kasngi ke baka sarkar kalakular banwanra ha assembly ye kakai phot kajin sya siat yap uba cheris terfil thank you u general secretary barim ka siang HNLC haka khalai tarik unai lar ajar arpuai haka yingsa ka jong u kumta ka kanhun ka khot badewer kipai ba bakin mi lang hakate kasngi Sini nak kalian jongka konhon jongka sur beri nyutret ngila pelong ni kena meeting ka jongi. Kamat je keran hi kadai halor kijing kolar jong menteri sebut menteri jongka sokra jela ka jongi ba prostun tensong ha konhon ka jongi par kamat dekat dulu kamat jong pai ba borok jong borok ka jela hakaba la kolar ba ka khandai tarik kabandai ka seni song dor bar ka bandung ya. Jong mentau bunai ba orwanra lani on plit peni ba ya kata kai phot jing sa set yap jing ba let chesit thank you la sistem tamanda tenaga leng ka jongi kum konhon ko bala penwandur halor ka daw ban penyo ya kata jing bisar bahok nam ta yin ka sam jing ba che bat ka jing bisar hok ru ya ka bruh nyutra borok kawai kani ka wai na kimat ka ba isokya ba bat lesi omdei tang mangi hendrai wat kaburi usnyo trap barok kawai kiap kami lenti balanu kata kajing besar hok kadwan tekani ka khandai terik kumra kular hi daga sarkar ka jongi kari ka sni bukerpang ya ka ba mangi hi ku konhon kipai ba jong jela barok kawai kiap kami lenti bangi kermen pade ba kini kinong mikmat ki jongi kin ba ngira pha kum kipai ba sakayin bar thawan kinlong ke balai telik bat beslur ban yada ya ka hok long breu man breu jo no snong jo kan ke jela ka jongi ban ya sai man penyo ya ka jing bisar hok halor kene ka jing sya setiap imim pet hingsa jo uwe ni kerang ba jo ka jai breu ka jongi suban biang kene kaman ba ngi ba kene ka jing dap sistem jong ka jing khat no jing ba che ki ba bo pet ba ki badang thang ka donut thang ka mensim Kilaiwan, kilai ini ban penpau kata solam ya kai kasam ban penpau ya kata ka jing bosong hun ya kai bal aja sistem beladam. Bat mangiru kum kenhun ni kerpan ya ki perdok personam ki jongi. Ba nginlong ki maslur bangin yami nak benta bandawai ka hok ma nak benta ba ngindawa ya ka jing besar hok. Marteng teng ngiong ba ka kajing sini kawan umdei ba bon pelak ki beri ki basni umdei bala snap jar pelak ki ba takadau kapor pelak dei ba ki badan sisa kata kemusim ban wanra biang ya kata kajing sar kadar ka ba khut ka ba suba ka song hok song nia ba hakani ka sik dai tarik inya wan lang kum kadak ba ngi thrang sisa ba ka jela ka jongi kan ya kat kum ki rukom trikam juga an da kajing sar hok ting community bagani ka sni ka banwan kan long ka sni ka ba lese ka sarkaru kan pakat arsian swaban sim ya kan ka sinjam ka bakala lani ka balong persya ya ka jing sno pai ba ngila kenturu hamtame lemba jo kira pakai khobor ya ki badan bentalang bar kan ka sur ka beri nyotrat kan hon ki fer bahkan ni khandai taring ngene mi pai ba hi ban pen sneu sya kiri kinre fongut kinong mikmat ke jongi khamtam me sya ka sarkar ba nginem long kita ki bisong klikti le lani kita bacu sngap nak kata kadau ngi kerpan ya kini kenhon ke jongi ki bala don bentana do sistem tam ki bala seng ya kini ka suruh beri nyotrap bangin ya poi kum kadak ka jing ya pen kamau ba haduk mentah irang ap khmi lenti kata ka jing besar hok ba ni kerman ba kani ka sni khandai tarik kandai ka sni jong ka jing job joka hok ya pop bat
Kandai ka sni ba wat yaki beri kepada kaan dan kilek ka bakala on pun sistem yaki kat kum kaan. Malak keren saya kerar ka jing sisa demokrasi ba kaan kam jupai kerdan. Yo balak lek bakala on sim yaki denti jo kaan. Ngi kermen ya ka babha ban kemilinti ya ka jing bisar hok haka di ka sni ka banuan.